Katba nang ïaid ki sngi ki por, katba nang ïaid ki snem, ngi i ba ka jingtip ruh ka la nang man roi, ka jinghikai ruh ki la nang bun. Bad ka dei kata ba kiba bun na ki khynnah samla, na kiba bun na kane ka generation, lane na kane ka pateng kaba mynta, bun na pdeng jong ki ki artatien ïa ka jingdon ka jong U Blei. Bad bun na pdeng jong ki ruh kim ngeit shuh ba U Blei u don. Ki kylla long atheist, lane ka ong ktien phareng, ki bym ngeit Blei shuh. Bad haba nga ïohsngew ïa kane ka khubor ka pynpang ïa ka dohnud ka jong nga, bad kita kim dei kiba wan na ka ïing ki bym tip ïa U Blei, ki dei kiba bun ki dei kiba la kha na ka ïing Khristan. Hynrei ha kata ka jingpynsan ïa ki, lehse ki kmie ki kpa kim pat lah haduh katta ban pynsngewthuh ïa ki. Haba ka por ba ki dang rit, lehse ki kylli jingkylli, ki kmie ki kpa kim lah ban jubab ïa kita ki jingkylli. Ba dei hangta katba ki nang san, katba ki nang stad, ki nang sngewthuh, haba ki jingpule ki jong ki, ki nang wad nangne nangtai. Bad ki ïoh lehse ïa ki jinghikai kiba ki sngew ïahap. Bad ba bun na kita ki jinghikai, haba ka wan na ka pyrthei, ka dei ba ki jinghikai kaba hikai ïa kata ka jingbymngeit Blei. Te dei hangta nga ïohi ruh ïa kane kawei, ba ba bun ki khynnah ha kine ki sngi lane kane ka pateng kaba don mynta, kim ngeit Blei namar ba lehse ki wan ruh na ki longïing kiba jot, kiba pait, kiba pra, na ki longïing kiba sakma, na ki longïing ki bym don kata ka koit ka khiah kaba biang, lane kata ka healthy family. Te dei hangta, haba ka don ka lyngkar, haba don kata ka jingïakynrum ki kynram, haba ka don kita ki jingeh ki jingleh, bun kine ki khun ki jong ki, ki phai noh na U Blei sha kaba ym ngeit Blei shuh. Ba dei hangta ka wanrah ka jingma, ka wanrah ka jingsngewsih ruh ha ka dohnud ban ïohsngew ba kine ki khynnah ki jong ngi mynta ki sngew kumba U Blei um don. Ki sngew ba U Blei um exist hi ruh. Ki ngeit ba U Blei um don, te dei hangta la pynlong ïa ki kita ki atheist lane kita ki bym ngeit Blei shuh. Na ka research ka jong ki, na kata ka jingpyrkhat ka jong ki, na kata ka jinglap ka jong ki, ki sngew beit ba U Blei um don. Te dei hangta ha kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ban hikai na ka ktien ka jong U Blei, lane na ka logic ruh nga kwah ban hikai ïa kane kawei. Ba kata ka long ba lada ngi shu sngap la ka sngap, lada ngi shu hun la ka hun, kiba bun hi kin phai dien. Bad haba nga peit kum hapoh UK, ngi i hooid kiba bun ki dei ki Khristan, kaba ar ki wan ki bym ngeit Blei mynta, ki atheist, ba lai wan ki Muslim, ba kiwei kiwei ki jait jingngeit. Hynrei ngi i ba kane ka jinghikai jong ka jingbym ngeit Blei kaba wan na ka pyrthei, kaba wan na kita ki stad pyrthei, ki pynhikai, ki pyni, ki pynpaw ba U Blei um don, bad kine ki jabieng jong kiba dang lung, lane kita ki khynnah ki jong ngi ki bym pat san, ki bym pat sngewthuh, ka dei kata ka pynlong ïa ki ban ngeit ba U Blei um don shisha. Te dei hangta, kane ruh ka la dang sdang wan shane, bad ka la sdang ban rung ban bsut. Namar balei? Ka la don kawei ka por ba la don iwei i khun i kylli ïa la u jong u kpa. Ba kata ka jingkylli ka long kumne, i ong, ka Baibl ka ong ba ka kynthei ka mih na ka ingkrung ka jong u shynrang. Te u kpa u ong, hooid khun, ka long kumta. Ka kynthei ka mih na ka ingkrung ka jong u shynrang. Te ita i kylli i ong kumne, i ong ba, kumno ba i mami in mih na phi, namar ba ha ka por kaba i mami i mih phim pat kha te ïa phi? Kumno phin dei ka shyieng krung ka jong i mami? Namar ba haba phi ïathoh, i mami i la kham heh ban ïa phi. Te la kha shuh ïa i mami, ba la kha ïa phi hadien, te kumno i mami in mih na ka shyieng krung ka jong phi? Te u kpa nga ngeit u la sha ïong ngan, ngam tip u explain kumno, ngam tip i jubab kumno. Phi, kine ki khynnah kiba san kiba heh mynta ki don shibun ki jingkylli. Kaba sngewsih ka long ba lada ki kmie ki kpa kim lah ban jubab, ka pynlong ïa ki ban artatien ïa U Blei, ban artatien wat ïa ka ktien ka jong U Blei, ban artatien ïa ka jingdon ka jong U Blei. Te dei hangta nga sngew ba kum ki kmie ki kpa ngi hap ban da shim khia ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngin ïoh pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ban sngewthuh pura ïa ka ktien ka jong U Blei, ban sngewthuh pura ïa kane ka ktien, ïa kaba la pyrsad da U Mynsiem Bakhuid, ïa kaba ngi pule ïa ka, ngin pule ha ka doh, hynrei da ka bor ka jingïarap ka jong U Mynsiem Bakhuid. Namar lada ngi shu pule da ka doh, lane lada ngi shu pule ïa ka kumto, ngin ym shemphang ei ei, ka shu dei beit tang ka jingpule. Te lada shu pule khlem sngewthuh, lada shu pule khlem da shemphang ïa ka, ka long lehnohei kata ka jingpule. Te dei hangta, nga kyrpad ïa phi ki kmie ki kpa, sngewbha ban shim khia ban pule ïa ka ktien ka jong U Blei. Ba lada phim sngewthuh, phi lah ban kylli ïa ki shakri ki jong U Blei, ki bun ki shakri ki jong U Blei ha kane ka jylla ka jong ngi kiba lah ban jubab ïa ki jingkylli ki jong phi. Lane kiba lah ban hikai ïa phi ruh, ban pynsan ïa phi ki kmie ki kpa ha kata ka jingim kaba kynja mynsiem, khamtam eh ha kaba ïadei bad ka jingsngewthuh na ka ktien ka jong U Blei. Te dei hangta ha kane ka sngi, nga kyntu ïa phi ruh, lada phim ïoh lehse kita ki shakri, phi lah ban wan sha ngi ruh, ngi ïoh ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei, phi lah ban wanrah ruh ïa ki jingkylli ki jong phi, ki jingkylli kiba pher bapher, kumba lehse ka don kane kawei ka jingkylli kaba ong ba u Adam bad ka Im ki kha lai ngut ki khun. Ïa u Adam bad ïa ka Im, U Blei u ai lai ngut ki khun. Uba nyngkong u dei uwei u Kain, u Abel, bad hadien nangta ki kha sa ïa u Set. Te ka jingkylli ka long pat kumta, nangno u Kain u ïoh ïa ka tnga haba u leit sha ka ri Nod, u ïoh tnga na kaei pat? Phi, kum kita ki jait jingkylli em, kaba pynlong shisha ïa kiba bun kim lah ban sngewthuh shisha. Lada u Adam u kha tang ïa u Kain, lada u kha tang ïa u Abel, lada u kha tang ïa u Set, te naei pat kin kha, kumno kin kha roi, namar la kha tang ïa ki shynrang. Te dei hangta ka wanrah ruh ïa ka jingartatien lada ki briew kim don ïa ka jubab kaba dei biang na ka ktien ka jong U Blei. Lada haba don ba kylli, lada ym lah ban jubab, ka wanrah ka jingartatien. Ka wanrah ruh ban ong ba kane ka Baibl ka dei kaba thok, kaba shukor, kaba lamler. Lane kaba la shu thoh da ki briew. Bad ha kane ka sngi nga kyntu biang ïa phi, lada phi don kum kita ki jait jingkylli, phi lah ban wan, ngin ïoh ban ïakren, ngin ïoh ban ïa discuss, khnang ba phi kum ki kmie ki kpa phi lah ruh ban ai ka jubab kaba dei biang ïa la ki jong ki khun ki jong phi. Te nga ngeit ha kane ka por nga don kane ka khubor ruh na ka bynta kita ki bym ngeit Blei, ki bym ngeit shuh ïa U Blei, lane ki bym ngeit shuh ïa ka ktien ka jong U Blei. Ne phi dang don ha ka jingartatien lane ha ka umdum jong ka jingim ka jong phi, kaba phim sngewthuh shuh la ngan ngeit ne ngan ym ngeit, la ngan ïaid shaphrang ne ngan sangeh noh hangne. Bad dei hangta nga kwah ban hikai ïa phi ha kane ka sngi ba ka don tang kata ka jingkylli ïa kaba nga kwah ban kylli ïa phi. Lada phim ngeit, ïoh ba hadien pat phin lap ba kata ka jingbymngeit ka jong phi ka bakla, lane kata ka jingngeit ka jong phi ka bakla, phin leh kumno ha kata ka por? Lada phi ong U Blei um don, ïoh ba lada u don pat, phin jubab kumno ha kata ka por? Phi ong ba ka ktien ka jong U Blei ka bakla, shu buh lada phi realize later on ha kata ka sngi ïa kaba yn sa bishar ïa ngi, te phin jubab kumno pat? Te ka dei kata ban buh ïa lade ha ka safe side, ban buh ïa lade ha ka jaka kaba shngaiñ. Ka dei tang kane kawei ïa kaba phin ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei bad ïa kaba phin ngeit ïa U Jisu Khrist. Phi, lada phi ngeit ïa U Jisu Khrist, nga shu ong ïa kane kawei, lada phi ngeit ïa U Jisu Khrist bad ha kane ka ktien ka jong u, phi ngeit tang da ka dohnud baroh, phi ngeit da ka mynsiem baroh. Shu buh lada U Jisu Khrist um don, shu buh lada ka ktien ka jong U Blei kam don ha ka sngi jong ka jingbishar, nga kwah ban ong ïa phi, ha kata ka sngi phim duh nong ei ei ruh. Lada phi la ngeit, shu buh U Jisu um don, shu buh ka ktien jong U Blei kam don, phi duh nong ïa u, phim duh nong ei ei. Namar lada kumba ki atheist ki ong ba lada ïap ka kut noh, te lada phi ïap, lada phi ngeit ïa U Jisu Khrist, la U Jisu um don, la ka jingbishar kam don, kaba mut hi phim don jingduh nong ei ei ruh em. Bad kaba ma na kiba ma tam ka long kane pat. Lada phi ong ba U Jisu um don, lada phi ong U Blei um don, shu buh lada phi ïap, u don de. Shu buh lada u don de. Lada um don ka biang ïa phi. Hynrei shu buh lada u don pat, mano ban duh nong ha kata ka sngi? Mano ban babe ha kata ka sngi? Te dei hangta kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi kaba mynta, lada phim ngeit, phi buh ïa lade ha ka position kaba eh bha. Lada phi ong U Blei um don, phi buh ïa lade ha ka jingma. Phi buh ïa lade em ha ka jingeh kaba khraw haduh katta katta. Te dei hangta ka Baibl ka ong kumne. Shithi sha ki nong Rom, lynnong ba 4, ka dkhot kaba 3 ka ong: Namar kumno kata ka jingthoh ka ong, u Abraham te u la ngeit ha U Blei, bad ïa kata la ñiew ka hok ha u. Ka Baibl ka ong hangne, te u Abraham u la ngeit. Namar ba u la ngeit te kumta la ñiew ka hok ha u. U shu ngeit ba U Blei u don, u shu ngeit ha U Blei, u ngeit ha kata ka sur ka jong U Blei, u ngeit ïa kata, ba namar ba u ngeit u ïoh ïa ka hok, kaba mut u ïoh ïa ka jingpynim. Te lada shu buh u Abraham um ngeit, bad haba u ïap, u ïohi shisha ïa U Blei, u ïakynduh shisha ïa U Blei, kaei kaban jia ïa u? Kan jia beit tang ka jingsngewsih, tang ka jingbabe, tang ka jingkthang. Te dei hangta, buh ïa lade, nga repeat biang ïa kajuh, nga ban biang ïa kajuh, ba kata ka long, ka kham bha ïa phi ban ngeit ha U Jisu. Ka kham bha ïa phi ban ngeit ha ka ktien ka jong U Blei ban ïa kaba phim ngeit. Namar lada phi ngeit, lada ka long shisha kumta, ïaroh ïa U Trai, phin ïohi ïa U Trai, phin ïohi shisha ïa U Jisu. Bad lada phi phim ngeit, lada U Jisu shisha u don, ka jingduhnong kan long kaba khraw ïa phi. Te dei ta kane ka sngi kaba mynta nga pynsngew ïa phi hangne. Ym dei tang ba nga shu pynsngew, hynrei da ka dohnud baroh nga kren, da ka jingsngewieit, da ka jingsngewkhia ïa phi. Ngeit. Namar ba kat kane ka evidence, kat kane ka jingpynshisha ïa kaba la pynshisha, kat kane ka jingthoh kaba la thoh, ym dei tang uwei arngut la thoh ïa ka ktien ka jong U Blei da ki 40 ngut. Phi tharai kita ki 40 ngut kin bakla? Phi tharai kita ki 40 ngut ki shu thoh la ka thoh da ka maïan briew ka jong ki? Phi tharai kane ka ktien ka jong U Blei ka la shu long la ka long namar ba la thoh da ka jingstad briew? Em. Kam lah ban long lano lano ruh ba ki 40 ngut ki lah ban thoh kat kane ka jingthoh. Khamtam eh ka jingthoh kaba don ïa ka jingïathuhlypa. Ka Baibl ka kren shai ïa kata ba ka jingïathuhlypa kam shym la wan na u briew. Ka jingïathuhlypa ka wan beit na U Blei. Namar dei tang U Blei uba la ïohi lypa ïa kaba kut naduh kaba sdang. Te dei hangta u la dep ïathuhlypa naduh ba sdang ïa kata kaba kut. Te dei hangta ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kata, lada ngi pule ka shithi kaba ar ka jong u Petros, ka lynnong kaba nyngkong, ka dkhot kaba 20, ka Baibl ka ong kumne. Nga kwah ban pule ïa phi ha kane ka por kaba mynta. Haba phi tip shuwa ïa kane, ba ym don ka jingïathuhlypa na ka jingthoh bakhuid ba long na ka jingbatai u briew hi. Namar ym da ka mon u briew ba wan ka jingïathuhlypa mynno mynno ruh, hynrei ki briew ki la kren na U Blei keiñ haba la pynkhih ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïathuhlypa kam wan na u briew. Ka jingïathuhlypa kam wan da ka jingstad briew, lane da ka jingmaïan briew. Ka jingïathuhlypa, ka Baibl ka kren shai, ka wan da U Mynsiem Bakhuid. Bad ka wan na U Blei. Bad dei hangta ba kane ka Baibl kaba nga kren, kane ka Baibl kaba nga ngeit, kane ka Baibl kaba nga hikai, ka dei ka Baibl kaba la pyrsad mynsiem da U Mynsiem Bakhuid. Te dei hangta nga kwah ban ong ïa phi, ki bym ngeit Blei shuh, sngewbha ngeit noh. Namar lada phi ngeit, phin ym duhnong ei hi ruh. Lada phi ngeit, phin ym babe hi ruh. Hynrei kaba ma ka long lada phim ngeit keiñ. Phim ngeit, phi ïohi shisha ïa U Jisu. Ani kata ka sngi kan dei ka sngi jong ka jingdait bniat, ka sngi jong ka jingbabe, ka sngi jong ka jingïam, ka jinglynñiar. Bad ka sngi lehse kaba phim nang shuh ban ong kumno kumno. Bad ka dei kata, ngeit noh. Ngeit noh. Sa katno ba U Trai un pynngeit ïa phi. Sa katno un pynshisha ba ma u u don. Sa katno un pynshisha ba kane ka jingthoh baroh ka long kaba shisha. Te dei hangta ha kane ka sngi nga duwai na ka bynta jong phi, wat ym shah ban shah ïalam bakla ha ka jinghikai ka jong u Soitan. U Soitan u ong ba U Blei um don. Namar u Soitan u kwah ban tuh ïa ka jingshisha, namar u dei u nongtuh, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad une u nongtuh u wan ym tang ba un tuh, hynrei lada u la ïoh ban tuh, un ïoh ban pynïap syndon ïa uto u briew, ban pynjot syndon ïa u sha bymjukut. Phi, ban pynïap ïa ka mynsiem, bad ban pynjot syndon ïa u sha bymjukut shatai. Namar ïa lade ruh u hap ban leit shatai sha ka jingpynjot. U hap ban leit sha kata ka jingjot bymjukut, sha kata ka jingpynshitom bymjukut. Te dei hangta um kwah ba tang ma u hi un poi shata. Te dei hangta katba u lah ei, u wanrah ïa ki jinghikai kiba shukor, ki jinghikai kiba lamler. Ka Baibl ka kren ïa kata ba u dei uba lamler bad u kpa jong ki jinglamler. Ka Baibl ka kren ïa kata ba u kren ïa kiei kiei na la ki jong hi. Bad um don ka jingshisha ha u, ong ka ktien ka jong U Blei. Ka Gospel ka jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 8, dkhot ba 44. Ka Baibl ka kren ïa kata ba u Soitan u long u nongshoh noh briew. He is a murderer. Uba murder ïa ka jingshisha. Ba shisien ba u ïoh ban murder ïa ka jingshisha na ka jingim ka jong phi, ka mut u la ïoh ban murder ïa ka soul ka jong phi. U la ïoh ban pynïap ïa kata ka mynsiem ka jong phi. Te dei hangta nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kane ka sngi kaba mynta. Wat nym ngeit ïa kata ka bym don nongrim. Wat nym ngeit ïa kata kaba shu long tang ha ka jingsngewbang jong ki shkor. Hynrei ngeit ïa kata kaba long ka jingshisha katkum ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ainguh ïa me ba nga ïoh ban kren ïa kine ki khun ki jong me lyngba kane ka ktien kaba im bad ka ktien kaba don bor. Trai, nga duwai ba ka ktien ka jong me ka la wan da kaba shai, ba men da kyrkhu ïa kine ki khun ki jong me ko Trai, haba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Trai, nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh, ba phin ym shah ha ka jingïalam, ha ka jingshukor, ka jinglamler ka jong u Soitan, hynrei ba phin ïoh ithuh ïa ka jingshisha. Ka jingshisha kan pyllait luid ïa phi na kita ki lamler baroh, kan pyllait luid ïa phi kein na kata ka jingïap bymjukut, na kata ka jingpynrem, na kata ka jingtim kaba shu bymjukut. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi ba shisien ba phi ïoh ïa ka jingshisha, phi ïoh ïa U Jisu. Bad U Jisu, shisha ka Baibl ka ong, haba U Khun u pyllait luid ïa phi, shisha phin long kiba la laitluid kein. Ba nga duwai, nga da kyrkhu, lada phi don ka jingmong ha ka mynsiem ka jong phi, lehse ka don ka jingïapait, ka jingïapra ha ka ïing ka jong phi kaba pynkthang ïa ka dohnud jong phi, ïa kaba phi wad pat da kiwei pat ki lynti, ïa kaba phi shem ïa kane ka lynti ban ym ngeit Blei. Hynrei nga kren ha kane ka sngi, kata ka dohnud jong phi kan khiah, kata ka mynsiem jong phi kan khiah, kata ka mynsiem ïaleh pyrshah, ka mynsiem jong ka jingbitar, ka mynsiem jong ka jingdom, kane ka mynsiem jong ka jingkput, kane baroh kan duh kan dam ba u Mynsiem jong U Blei un thaw thymmai ïa ka dohnud jong phi. U Mynsiem jong ka jingïeit un wan ha phi. U Mynsiem jong ka jingjemnud, u Mynsiem jong ka jingstad, u Mynsiem jong ka jingshemphang, u Mynsiem jong ka jingpynpaw un wan ha phi ha kane ka sngi, ïa kaba phin ïoh shisha ïa ka jingpynpaw, ïa ka jingpynshai bad ïa kata ka jingshisha baroh. Nga duwai, nga da kyrkhu ïa phi iwei pa iwei baroh, ïa phi ki kmie ki kpa, sngewbha ba phin ri ïa kata ka jingïadei ka jong phi. Namar ka jingleh ka jong phi ka ktah ïa ki khun ki kti ka jong phi, ka ktah ïa kata ka pateng kaban sa wan, ka ktah shisha ïa ka jingmut jingpyrkhat ki khun ki kti ka jong phi ba ka longïing ka jong phi. Nga duwai, nga kyrpad ba phin ym leh ïa kano kano kaba sniew, phin ym leh ïa kano kano kaba arsap, phin ym leh ïa kano kano kaba wanrah ïa ka jingmong ïa ka longïing ka jong phi. Ai ba phin ïeit ïa U Trai, phin shakri ïa U Trai, ba phi leh kumta. Nga kren ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Jisu, phi la kyrkhu ïa lade, phi la kyrkhu ïa ka longïing, phi la kyrkhu ïa ka pateng ka jong phi. Bad nga duwai ba phin shakri ïa U Blei, ba phin shakri ïa U Blei, ka jingsuk ka don, ka jingkmen ka don, ba ka don shisha kata ka jingtngen ha ka mynsiem ka jong phi. Nga duwai, nga da kyrkhu, phim ïoh tad da kawei, phin ym ïoh tad ba kum kane. Ha kaba phi shakri ïa U Blei, phi ïoh ïa kata kaba shisha, ka original peace, kata ka jingsuk kaba shisha, ba phi ïoh shisha ïa kata ka jingsuk kaba palat ïa ka jingshemphang baroh. Ïa kaba U Jisu u ong, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ïehnoh ha phi, ïa ka jingsuk ka jong nga nga ai ha phi. Ym kumba ka pyrthei ka ai, hynrei nga ai ma nga ïa kata ka jingsuk ha phi. Wat sheptieng lymne wat khih khuslai ïa ka dohnud jong phi. Nga ngeit U Trai un kyrkhu ïa phi, un pynshlur ïa phi, un pyndonkam ïa ka jingim ka jong phi. Pdiang ïa U Jisu, shakri ïa U Trai, wat ym ngeit ïa ka lamler. Bud ïa U Trai, shakri ïa U Trai naduh mynta ka sngi, shakri ïa U Trai da ka jingkmen. Ba nga ngeit U Trai un pynpeit ïa ki khmat ka jong phi, un theh ïa U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim ka jong phi iwei pa iwei baroh, un pynkhiah ïa ka jingmong ka jingdet baroh. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Trai un kyrkhu ïa phi, un nang ai bor ïa phi, un nang pynshlur ïa phi, un nang ai ïa phi ïa kata ka bor phin nang lah ban ithuh shuh shuh ïa u, bad ïa kaba phin ïaid ha ka jingshisha ka jong u. Blei ka jingsuk long ryngkat bad phi, khublei shibun. Amen.